Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 58, ka dkhot 9 haduh 14. Kumta ha khot U Trai un sa jubab, ha pyrta pat un sa thiah. Nga don hangne, lada phim leh bym hok shuh, phim kynnoh sniew, bad phim tla sang shuh. Lada phi ai pahuh ka bam ka dih ïa uba thngan, bad phi pynaram ïa uba shem lanot, hangta phin sa phalang kum ka jingshai ha ka jingdum, bad ka jingïong ngeit jong phi kan sa kylla kum ka por shiteng sngi. U Trai un ïalam ïa phi barabor, bad un pynhun ïa ki jingangnud jong phi da kiei kiei kiba bha. Un pynkhlaiñ ïa ki shyieng jong phi, bad phin sa long kum ka kper ba la ai um, kum ka umpohliew ka bym ju duh um. Phin sa tei biang ïa ki ïing jot kiba naduh mynbarim, phin sa tei halor ki nongrim kiba la bun pateng. Yn khot ïa phi u nongmaramot, kynroh u nongpynbha ïing jot. Lada phi kiar ban ym pynkheiñ ïa ka Sabbath, bad ban ym trei ym ktah ha ka sngi bakhuid jong nga, lada phi ñiew ba ka Sabbath ka long ka jingkmen, bad ba ka sngi bakhuid jong U Trai ka long kaba don burom, lada phi burom ïa ka da kaba kiar ban ym leit jingleit, ban ym trei jingtrei, ne ban ym ïalor ngikai, hangta phin sa ïoh ka jingsuk ha U Trai, bad ngan kyntiew burom ïa phi ha khlieh duh jong ka ri. Ngan bsa ïa phi da ka nongpateng u Jakob u kpa jong phi, naba U Trai hi u la rai kumta. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 86, ka dkhot 1 haduh 6. To shah shkor, ko Trai, bad to jubab ïa nga, naba nga dung bad nga kyrduh. To ri ïa ka jingim jong nga, naba nga ïeit ïa me. To pyllait ïa u shakri jong me uba shaniah ha me. Me long U Blei jong nga, to isynei ïa nga, A Trai, naba nga kang sha me baroh shi sngi. To pynkmen ïa u shakri jong me, naba sha me, ko Trai, nga kyntiew ïa la ka mynsiem. Ma me, ko Trai, me long uba bha bad uba map, uba kynrei ka jingïeit ïa kiba khot kyrpad ïa me. To sngap, ko Trai, ïa ka jingduwai jong nga, to shah shkor haba nga ïam kyrpad. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 27 haduh 32. Hadien kane U Jisu u la mih shabar bad u la ïohi ïa uwei u nongkhrong khajna uba kyrteng u Lebi, ba u shong ha ka ïing khrong. U Jisu u la ong ha u, "To bud ïa nga." U Lebi u la ïeng joit, u la ïehnoh katba u don bad u la bud ïa u. U Lebi u la pynlong ka jingkhawai bakhraw ha ïing jong u na ka bynta U Jisu. La don shibun ki nongkhrong khajna bad kiwei pat ki briew kiba ïashong bam ryngkat bad ki. Te ki Pharisi bad ki stad aiñ jong ki ki la khñium ha ki synran U Jisu, "Balei phi ïa bam ïa dih bad ki nongkhrong khajna bad ki nongpop?" Ki la kylli. U Jisu u la jubab ïa ki, "Kiba koit ba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei tang kiba pang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa u bahok ba kin kylla kaba mut, hynrei ïa u bapop." Ka Gospel jong U Trai.